Mentang adon hang ni buat i presiden jongka MSSA SA ai ba Aristotle rembai hak bai dei mentasi bikiwan hak ni press club ban ai ka press conference ba Aristotle ke ai ka jing temu ko jong pi limba ka ne ka press conference ka jing temu ko ba kongsan hi ka long bangin pha ya ka message sha kini ki nonghikai SSA ke badon hapo ka chatri ke jongi hapo ka Meghalaya SSA School Association central body in particular but kum juro sha baro ki kiwai pat ki para nonghikai SSA ki bomdon bat ka association jongi halor ki artli ki mat ki ba kongsan ki ba ngi dawana ka sarkar ki badang sateng hadu mentah ka badang kong kalong ka jingdawa tulop ka enhancement of salary but ka ba arpat ka dei ka regularization nani ban penskem ya ka post jongi ki nonghikai SSA karno persenting dawa ya ka jukun enhancement jong salary hakabai dei bat kan ka enhancement of salary nakalin jongi ka Meghalaya SSA School Association ni klembo ya kata ka percentage kalong ba ladangi dawa hakato ka nongrim te dangdon ki nonghikai ki badang rit tulop banhingi tingi ngi dawa bet kat kum ka jing product jongka RT Act 2009 tikini ki norms jongka SSA but ki norms jongka RT Act kile ya merge lang hajo kabamud nado September 2010 baro kini ki norms jongka SSA but ki norms jongka RT kilawan lang hajo tiladangi page ya kane ka RT Act 2009 haka subsection 3 jongka section 23 hang tu la kren shai ba ka salary but ki allowances jong kini ki nonghikai ki ba hikai hapo jong kani ka RT Act 2009 kade banlong at par with regular teachers nakaliang jong ka state Meghalaya jong ima house name 2011 base ya kani ka provision hi jong ka RT Act katkum ka section 38 jong ka RT Act 2009 ka subsection 1 but ka subsection 2 jong ka section 38 kila frame ya ka state RT rules kabagi ai kateng ka Meghalaya right for children to free and compulsory education 2011 te hakane ka state RT rules 2011 aladangi page hakane ka sub rule 1 but sub rule 3 jong ka rule 18 hang ni la kadeu shai ro ba kini kinong hikai mo kiba hikai hapo jong kanika ak katulop jongi kadai banlong at par with regular teachers te nakalian jongi kinong hikai SSA base na kini ki provision jong ka RT Act ngi dawana ka sarkar badai ban pynkiew ya katulop jongi at par with regular teachers te hakach peutrik jong mantau banai kaladon ka jingi kendo hapdeng jongi ka Meghalaya SSA School Association central body but director of school and school education and literacy hakajo por badairu state project director jong ka samagra shiksha abhiyan isar swapnil tembe hangte hapo office tai kam jongi helaim khra te hakane ka jingi kendo nakaliang jongi la pentip chingi ba nakaliang jong commissioner secretary jong ka education department ula ai ka instruction ba yamentahi put on hold shwa ya kan ka proposal na banta enhancement of salary ba arpat na kalian jong ula pentip syangi ba hakasaka ban move ya kan ka proposal jong ka enhancement na kalian jong ki kila penkre menta syacha ya ka cabinet memorandum na ka banta ban pha cha ka cabinet ban yo ya ka jingmenjo jong ka cabinet hakabai de ban regularise ya ka service jong ki nonghikai SSA hapo jela Meghalaya halor jong kani ka jubab ngi na kalian jong Meghalaya SSA School Association central body ngin sa syong ya ka GC ka general executive committee ha ka arboitrik jong mantau banai hangte hapo riat samthia community hall ha ka bangin ya thir ya tai halor kani ka jubab ka ba ngi ngilayo lengba jong state project director